Yano ngin keno hatu kadai ka jingjai tu ne ka kerdu kam ne ka jingdon jangki bailam lenti ban kamai suk klem da pinmi ka app lani ban pinshitam na lade ban trei ban kata lakalong ka bormet ne ka bor jabe kani ka khubor ka bau Shillong Mail kwa ban pinsngo sheki pajba kari khasi jantia kadai na ka jing thau seng bhalang jangki samla hajan manla ki district khamtam e ki district kaba ka jingmi ka Pisa ka bon na ka jingdon ki kharkana kumhari boy district East Jaitbynriew Hills West Khas Hills ka jingya ki trok kit marbam kit doyong bat ki wei ki jingkit bat kumjuru hakiwei ki district ki baki bar jela ki donni ki kam khai kum ki dukan lani ki wei ki jait kam kabalong kum ha East Khas Hills kini ki seng kimi da ka bakentup kum ki kintian nyo trap ka Jaitbynriew ha ka Kyrteng ki samla ki federation council movement but confederation dang kita yo baladep kata ka Jaitbynriew terik urusau arajar arpulai ka special cell jong ki bor pulit ka East Khas Hills ki leyo ban kem ya saungot ki brieu na khandai lat katba ki dang aya ki shithi dawa Pisa hakawai na ki dukan ka baki pulit kila ujor mukoddama somoto hasadar police station na kini ki saungot layo group e ki RESIT slip bat ki shithi dawa Pisa haka Kyrteng jong ki seng bakenthop nriutli jong ha nyo trap People's Defence Alliance HPDA United Khasi Movement UKM, the Confederation of Meghalaya People CMP, but the Federation of Khasi United People FKUP. But kawai ka RESIT slip ru haka Kyrteng jong ka kon Hinyo Trap Youth Council KHYC, but ru haka Kyrteng jong ka Hinyo Trap Youth Region HYR. Sa haka sngi babot kata ka arpinyo terik urisaw arajar apulai. Kipulit kila kiam sa saungot, but banyo kurup yaki RESIT slip kibadan ya ka Kyrteng jong ka seng ni kanhon kiklur unyo trap haga balak do baka headquarter ka de hamolai but nakite ki sangut layor uban kurup ikrisit slip bar ki shithi dawa Pisa ka Kyrteng jong ki juhi kin riu teli ki seng kumta ka jingbudien balada dangdon ne em ki seng ki bakum kini ka kanhonu Shillong Mail kala nang yo ban lumpat bandon sakiwe ki seng ki bala ai Kyrteng Riboy Youth Organization RBYO Mentoilang Youth Union MYU New Trap Unemployment Youth Council HUYC but Kariboy People's Movement RBPM nagite ki sauseng ka RBYO kapini baka headquarter jongka kadeh umroy Riboy ka MYU har Riboy but ka HUYC but ka RBYM pat hanongpo Riboy district ya ka jingdon Kyrteng kini ki seng lala ban pinsisha da ka jingyo pidang ki RESIT ki baki layo ban lum sans pak Tyngka na kawai ka RESIT but ka baki dang tho ru ya ka moto but ru ki office trikam jongki kumta na ka jingmi kini ki seng ki bana ka por sha ka por ka jingkali kami menta sha e ka lawai ki samla hatu kan kut no tang ka bathau seng balang ne ban perkhat ban pintbit ha ka jingpuli balada dep jingpuli ban thaulat pat kumno ban Kamai da ka hok